Nak jingsim rai ko all khasi Meghalaya Tourist Taxi Association AKMTTA ban omsha shu yaki kali kamai tourist ki bawan na ki wei ki jalla ban rung sigi jika jengok kai perthai ka jalla na kaliang ka khu New Trap National Awakening Movement knam kalami shakmat ban ai ka jingershan yak association habakren sigila pthai kubor hakano phai singi ka pratarik nailur arjar pusan na kaliang ba Thomas Pasa working president ulo ongru baka knam mental la bon snam kala deb ban pensngo shaka sarkar ban denno ki policy ki baklan ban khang ye ki kali ki banabar bandrung sigi jaka chungo kai ka jalla hakaba kala denru ka jingmenjur ban pen urlong tang hadien bal deb ban sna ya kai SBT Ulapan pau ke jinglingo bakani ke sarkar ka kentai wat habala deb ban penmi da ka jingtho na ka sarkar barem nolor kata ulo ongru badai ki menteri ki banakani ke jela ki ba aiding ki banabar ban penting da ka bakhang ya ka lek kawan ki banakani ke jela bat banrap balada kalong hakani ke rukom ka peni ba ki menteri kim sngu thu ain lani kim don mon ban kentiu ya la ki jong Kumakani kapor hadin bangyo i banakaliang ki asusion ki tourist ka shimi ko to benta hei kinti ni basai ba nakare ka jongi aga jikasian mo pora halor kono kono ngong ngan pensai kata pina kalian ka jongi ru nadu usnam arda khatnyo khat phara kapor badang don dekau pada ka sarkar ngila tho ini benta habangi tho ka sarkar ni tho rengkat kijing tho kibabyang kibangila pet syakiwi ki stit kile komno ko mangitip hari india menta kawin na ka ba halor tam hakam jugo kai ka sikim ban ngila pentip sa sarkar bahas sikim ru kim jusha ya ki kali kiba nabar kiban yalam ki tourist syaki tourist destination kiban posting kim mana kali ngajongi ngila pentip lembah kajing tho sa sarkar adu aja khanyo ban hatu ko por lembah ka city ka baka state government ka ai singi ho ajar khatphara new trip warjar khatphara lembah ka city number communication/trans/enf/nrpo/arja-khanyo/arpolai lembah ka city nakaliang jong Commissioner of Transport Meghalaya Shillong kila batha yaki district transport officer baki dei ban pej benya yakin kali kiba wanabar kibar lek sepok ki tourist destination bar hakato ko pon nakaliang ka jongi ngirayor ka city nakaliang ka sarkar ho arja khatphara hakapa kila penpau bahwa kat kum gajing wat benya jong sarkar pada kilap bakadai gajing sisa bahasa pok sikim ru kim jusha ya kita ki kali ki bang dai sikim register bakin let chaki tourist destination bar ki kali berapa ki bayalam mi ki nong jengok kai pertai bat nak kalian ka sarkar kala ong ini pada tu kapor ba namar ba kasar menta karong ka bakim ba ka blok balat tikira kerpat island ba on dala adab ka ISBT ka sarkar kan pensangnya no ki yakini ki kali ki ba ferry ki tourist hangte apa ISBT ba na ISBT pada can pick up no ki kali ki jongi bat ngila kami lenti ba let's say kata kadika ka plan ka babyang ba ngila suap kami lenti lano ka ISBT kan dep hadin aja khatpra kalawan no daka MDA 1 but hadin gatu ni persyang ibani keren ya ki transport minister ki tourism minister to ka por handai ngai ba ka stand ka jong government ka kalano but ki wan ki comments ki statement ng government to por ki bawan mentaru ya ka baki ong lada syakhang ki kali Meghalaya sa Assam ngile komno ti jip syai ni we ki kali na po Meghalaya kim juyo manlet man kamai hakit tourist destination berpo Assam kata apa syai ba hoi kali jongi lagi yalam passenger ha airport ho railway station kakut hang tai kam dan chu shawi bikila ban yalam bat ngitip ba lapi pet tang pok Kaziranga kali ban pak hang tu pok Kaziranga ki ditang ki AS bai kim pinum lap ML05 te ngisong thu ba ka state ka bodon ya ka kalebo ban kamai lembah tourism kai ban penbiang shwa yaki residence jongka state chwan kong nakata-kata nak kalian ka jongi ni aga jing kersian ka pura but ni penpau ru ba ni penpar go jing pensai kan dia tapi kini kiba napo Assam kini ban sutu ni klem ong bam sya syu ban rung ni kali Assam yang ni syai pi sebab wan yalam sibun bagi turis hang te pa SBT
menang ni pada ni alam nomangi kata kam dei bengi khang nyo i ki jing mi aktimba ki lap te ba ki jing bergam ban khang ki kali phnyang kali kit mar ba mardi te kan kam hap kai bangim khang ti ki kali asam baki ki nang ti ki ocean puasa di ben sutu ya kata habakut di kumbang ilayu i boros kata kadon ka kini ki traveling agencies ki belum pagoti kiba kamai khambun nak tourism jong jala ka jongi kini travel agency ki recruit maki ki book maki ki alam wanra maki sene ki penpai yang maki sathi but kiba bon ki camp wat ya bam ka dit ki song nang the but sene ki wantang ban bread ki plastic chips but ki bilor plastic kabamun hadu menta kam da don than kata ka jing mento ya uluk ulak nei ki pajba na kata ka tourism teka ke state government ke ban song thu ya kan ni ka point of view kai ba ladang ni don yikini ki lum ki wa ki bathiang mo boleh ulai kerpang kadai hok shwa ya ngi shwa bangin yo jing mento ni to kan tambe ya kan ni ka por ba kedukam jam ki samla menta lada ke sarkar ke sim ni ka senjam kata ki samla jong ikin turis kali ki sedang menthet maniok ban kamai banda kalian ka jong ingi ong ru ya ka state government tu apor kijing mentoy lada yalam de gini ki driver ki jongi syaki tourist destination ki bana po Meghalaya ka jing mentoy ka dengan ni kawai ka safety ya ki nongwan jungo kai kalian ka jongi hakapor ba ka sarkar arja khatneu ngilayo jing kermen makin le kan ngila singal piap tang ka por Henry nadu ka MDA1 ba klak beteng nadu ka MDA2 ngilap tang ka wai ka point ba ka sarkar jela kam don ya ka willpower ban pendep ya kani ban kadai hok ngodong pi ya ki association jong ki tourist ki banyak kali bakin berpa nomor dei maki ba kamai lan be imja nak ni kakam lada ka sarkar jela kam penting kana ba ki nong ya kali ki beri try muluk kin yo bainong kin yo bela nak kam jugo kai pertai ka bamun dak basai baka sarkar kam kwa baki youth ki jongi ni ki nong song ki jongi kin yo jing mentoy nak tourism department lan kin yo lat ban kamai kai te lada ka Meghalaya la ka sarkar ka jongi ka dan kumi kata konsep te mut kam dei pro Meghalaya residents ka policy ko jongka kadai kum no pen mentoy ya ki bam dei ki try muluk kai pi kam don jing e ngano pi lada ka haju kani ka juk amat ka sarkar awar khatneu kala kubur kala tare kala manjur ban penteri kami kani balai kani ka sarkar kamla pi maka city ba peningai pi kadai kawan apa transport commissioner jong government of Meghalaya hoi hatu ka por ka party de gawai menta ka party de gawai hele nga song thu ba sisin bangilayo ka city mo sitin bangilayo ya ka official city jong wo ofsar jong ka sarkar kani ka city kamla ban yap nomor lawan ka party pi ka official correspondence kani ka official correspondence kani bandon ka jimbut din menta ban ong balawan ka party gitu ki city sitar ka bentar no te hatu kata kalong profesional sih kata kontrekam jong ki department ki jongi te ka syong ka sarkar meta bakan jubam bat ka bakam kongsan ya ngayo i ba ki diki minister ki jongi ki ba penting ki ba ai petrol kiba penting ben smi yo syak khang no kita ki asam ki khang yang ibadah pi kita kentin gi mi na ki minister ki jongi pi ga dei kata la ki sau thu kam don gamon malada kim don gamon kim sau thu te ka ai ka stand ga jong ki nga thai ma ki hi ki dei ban juba ban ka deng jongi ngin penbut mentang sni sakawi ga sti in continuous en ya kini ki sithi ki mi ayo no jar kan yo bat ngin refer ru bahaba na kaleng ka sarkar ka ada ai ga jingkulan man pendep ini kam ka ai kata ka jing e ka bangan ka sarkar ka siam ba umla ban le shu Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batai kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha
ka jing imba khamba pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya